Sisian pan hakan ka step jung ka sngi ka bamanta ipan pau ka jing sngongo yo trai bo blay haka jung em ka jungi ya ka ba sham la yano ya ba la ipad ingi sian ni ka step ka ba shai ka kamaryang ka ba itanan ya ka bangin yo ban pendap iki kam haka jung em ka jungi bat habangi khian ni ka batia ka jungi ngin ai ngo yo trai bat ngin puson ka tien ka jung blay bat bingin duai hakamat jung won ya lam ya ka jung em ka jungi ingin ka step si sian pan ka priang so bhai baro ki ba pait bat ki ba sngap ini ka khubor jung ka news tv ka ba ai man siam ingi ya ka bangin ang ya sakri bat bangin sngau thoru ya ka jing em ka jungi bangin ya ja senda ka jung trai bat ban long ka jing em ka bangin em ban pen sngau ba ya ki bai bat tam e yo blay ka banta na ka tien ka jung blay ha ka ni ka step ka ba manta ka long na ka shiti upol chigi kola sai kala nong ka basaw ka khot ka ban rio bantien jong ka ki ba ong kom ne ai ba ka jing kren jong phi hala ka sngi an long ka ba jali ja bat balapan ka thiang da kamlu ba kun yo tip kom no pi dei ba pi dei ban pen phai ka tien away paro ba bantala ni ka phang preng ka ba ya kwa ya ka banya selok lang ha preng jingi ha ba kom ka ni ka puar kalang ban pen mong ni ki way da ka tien ban pen mong ye ki way da ka tien Solomon kum ubrio ubastan unang ban pen syong dor lam da kan tho yanuru bat bala pen shishaye ka jing champang jo da ki kam bat ba ki tien udei shisha uri ukraw perkan ubanang ban pen trekam ka ba udon ka do nuan bat kata kan pau shabangar laya thu shibuan shapang jong bat ki jing kisa haga jing long jong problem kalanang ka barsan ka khat ka bakdwe ko ong patpien balakren ka ben kalong kum propok siar ka sang rupa yen ka sentur urusan long ki bajali ja ndre ki remyang sentur ubabi ki ngoi no na uri justice kalanang ka bashpo kat khan ka bakrat ka jing em ka jungi kum ki breu omla ngimla lan lam da kren da kana lani klam ong lani klam ya thu lani ikubor bin yasneu klam kali lani klam bu iki jingkali mat klam pan ni tiwiro baro ki pau na kitien lani ha kitien ki sur kitien lani ki sur kren komba kalong na ka jingem ka jungi breu na bikar na babuan ki rukom thau kumtaru kalong kasur ketien kasur kren na ban ki pentien bami ino na ka shintur ka jungi bat klam da klet ban bicar yela beru ya ka bangi kren ya ka bangi penmi shaki weapon na kasur kren bat ki kentien jingkar khu yung ka step baman la ka step ha ka jing em ka jungi na ka sngi shikasngi babun sian ha ka jing em ka jungi habang ya sham ya ka step ni juang ni lagi jungi bahayeng ki bahasam ka jungi lani ki paralok ki jungi ni juwe sheki good morning bukan long ka sngi ka babha lani ka step ka babha ba chwa bangin ya ka sngi ka baro ka way ba ngingen ba ngi kermen balang ba jo ka step ba ka sngi ka bangin sayay bangin pendap kalong shisha ka sngi ka padap da jingkar khu ka jing em ka jungi bat habang ni jupan kut ro wa put jing ka sngi hap tam ka mi boy ka miet ba ngi jukan mau ya ka bangin ju min ong yili ki jong paralok bar ki bahayeng ki jongi good night lani thiasu na ka banta ka jongi kane kalong ka akor long brio man brio ka jongi ka bagi day ban pen million ha ka jing em ka jongi na ka sur ka ba snow tanan de ka sur ka ba snow yet habang ju ong yi kini ki kentien pol ukantu da ka boong ya ki pay ki kentien wai be ka jingkren ka jong phi hala ka sngi kanlang ka ba jali ja bat ka ba pen thiang ba kang man ka sngi ngi kren ngi khana won sien hi ki ba yo sngaw ka bu pen shong dor ya ka jingkren ka jungi na ka long ka jingkren ka ba sngaw tanat lani ka bom sngaw tanan na ka long ka ba bang
Rani ka bakhang, long ka bathiang, rani ka basngok ni aban sinat ki. O Ecclesiastes uang, tiyan uri ustad kilang bajali ja Pemun, kadam deka jing ai ai. Rani ka long ka tiyan ka bala benrap deka jing ai ai. Aka rukom ka bajam bangin perkhan. Ka tiyan ka bami deka jing perkhan badatau bah namar kata lapen pau ye gani. Baka rukom keren ka jungi. Kedai baro kimi naka jingmut ka jing perkhat ka jungi. Bala deki jing ki kantian ki bami naka sentur ka jungi. Kilang ki basngau tenat, kilang ki basngau iye. Bat kilang ru ki bala pentiang iye ka. Kita baro kimi naka donut bat naka jingmut ceperkhat ka jungi. Menuri ustad uang bakamla har kantian. Ki kantian ki bakit jingmut. Banyak ki babuan ki kantian. Ki bakle. Ya ka jingbi bat ka jing termur. Uri ustad udah penkan mau hayingi. Bangin singau tu. Bakadang la ikantian arkantian. Ikantian ki basngau tenan. Ikantian ki basngau iyan. Bat ikantian ki bakit jingmut. Bani ki babuan ketian. Kantian ki babuan celi lani ki kantian ki babuan ketian. Buan kantian ki bakle ya ka jingbam sngau tenan. Lani ka jingbian bat ka jing termur. Ka jing ka jungi kum ki breu. Nyemla ban lai na ki jing duna bat ni ki jing ko maka dukom kran ka jing kran ka jungi. Paralok ba iye ba kum ki mensim ki bakodor. Babuan sian hai ka jing ka jungi kum ki breu. Ni dap de ki jing duna bat ka jing bakla. Ka bangi nyemla. Ye ka ban sngau thu. Baka ka sentur ka jungi ka ang ban kran. Baka ka ba utliya jungi upadia ban kran. Memar kata babuan sian hi. Ni baro kimi. May jangan donut ka jungi. Baro ka ba mi syabar. Labahan nila sniyo. Labang nila siyang. Ni ka penkang. Aga jing ka jungi. Kalau mati wei ki yo i. Makakip ye katang. Naka ka ba uji sukres ulahi kai. Baka jing ka de banlong. Ka mlo ka babaha. Bat ka bayada. Ye ka perkini. Naka jing lang pot jangka. Jisu uhikai. Yangi kum kikuan ki ba. Ba ki jong blay. Uhikai yangi. Wadu pegat yangi. Bat uyay pensyai ki jumut ki jeng berkat ki zingi. Bangin singau tu. Baka jing ka jungi. Baka jing keren ka jungi. Baka jing long ka jungi. Di banlong kum kemulu. Bapen bang. Bat ka bapen bang. Ye kinu ki jing bang. Lada manga bat mepi bat mengi kum ki kun. Ki ba ki jong blay. Kum ki mensim ki ba kodor. Ki ba blay yangi. Kwa yangi bangin long shisha kata kemulu. Bapelat. Na ka jing pod. Bertam-tam ka ni ka perkai ka bangiem. Lada manga bat mengi ngemlong kata kemulu. Ka perkai ka ba. Ngem ngitsang niyad niyang. Tanang ka ba pod. Bat ka ba sma itong jong blay. Namar kata. Utisu. Bapatian ka jong blay kaya ikan tu. Bat kaya ipan mau yangi. Bangingin long kemulu. Kaki way pan. Baki way kinyo snow. Ba Jisu udan ha gajing ka jungi. Bangi ngilong takamlu ka ba panpau shikiway. Baka ya ka jingbang. Baka jing tiang ka ba mi na ka sentur. Baka ba mi na ka donut ka jungi. Kanlong ba Jisu udan ha gajing ka jungi. Jacob upan kan mau yangi. Baka umpo liyaw la ni ka pukri. Kamjula lanuru. Ban pumi ya ka ka babang bat ka bakhoy. Jacob kalanong kabalay kadkot kabakhoy. Banagaju ka pukri nung siyam lala ya ka ban penmi. Hakaju ka por ya ka ka babang bat ka bakhoy. Kalong kumju ru yangi kumjikon ki jong blay. Ansim ki bakodor ka blay ula thaw da ka tiblay ka jong. Minumla ban penmi. Nakaju ka sentur ka jongi. Bad uju utliit ubapadya ban kren. Ya ka babang bat ya ka bakhoy. Kemat jeng ki parlok dan dia hakaman jeng ba iet ki bang ingit ka jeng ka jengi bat tam no blem hat no kadalong ke badairu bante la kami la ka jong sentur yo ban kan penni no ye ka basnio dalong shisha ba babha ban perpan ye ka tanga ka jeng jengi
Matuman kaktian bangi kren kan long ni emo kepada ngida kau ngida perkan ngida pensyong dor ba ngida puson ba kada long ni em kita ki jingkren ki bangi kren ba ki kentian ki ba penmi long ni em ke badan jingmon ka ba patay ka pensingaw tanan ba ka badap yu ka jingkar ko sisha banlong kamlo man pensyang ngada ki ka bangim namar kata kum ki kuan ki jong blai ba ki man sim ki ba kodor ngin pen mau ngin perkhat ngin puson ni la ka jong ka jingem ba ka dei ni em ngi bangin penmi Maka syentur ba naka donut ka jungi baru tili jungi padia ban keren baki jingkren jungi kelong ki pentin lani kelong ki jingkren ki basngau tenan ki biate ya ka jingem ga jungi we ya iwe pan bat ki weru ki bayo sngo ya ka sur ga jungi kin yo kin yo I ya ka jingi ga jong blai bat ki ru kin yo ya ka jingkar khu no blai bat ki ru kin sngo tenan bat ki bat ki pro Bagi kuan ki jong blai bat ki men siam ki ba kodor in yo ban tem bak kentian la ni ka kentian ka ba mi nangi ka dalong si ka kentian ka ba ai ki man toy bat ka biate iwe pan blai un yo ban kar khu blai un yo ban rap lu man ka khubor ka baret ba ka balengkot ah bakum ka step chen ka sni ka ba menta bani ya yo man ka sni par ko bai de ki jingi alam ka jong blai na ka banta ka borom ka jong din bai Rai ngi aingu ya met rai sinpat akan ke step ke bamanta ke step ke badap de ke jingkar khu ke step ke badap de ke boram ke jama yang lam trai ke jingya tingti ke jingi sumar ba met rai ke jing em ke jingi ha kamat ba kaman siam bar ko sumar ko trai ke ketian ke thale ke jingi ba dia lam ke jingmut ke jing perkhat ke jingi chai ngi trai ba di kai ngi ya ke banginang trai ban ya Bat bangin long ko try chis ba kodor kamlu ka ba pentiang ye ki wepan bat kamlu ka ba pen bhai ki ai ni ka jing snil namar ka try de ka bor brio ka jingi ngam la try de ledehi dan kam try ye me dan kam try ye ka bor ka jama ye ka ba me men yalam men hikai ban men becek bor ko try bi ye ka jing em ka jingi rai shimti ngi bangilang ndap ngi ka jing ye ka jama Berarti tap ingi try di kesnam ka ba kodor ka jama aga jing em ka jingi he ki por baro chis bi Singau try but pediang iki jing duai ki jing bakum ka ni kapor na ba ka jing jing ji sungi duai ngi pan bangi khat kar pan munta shedu ki bom ju ko ru amen